Ka sorkar Meghalaya ka la pynjlan biang ïa ka por khang internet sa 48 kynta ban tem ïa ka jingsaphriang ïa ki khubor kiba lah ban ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ki hynñiew tylli ki district hapoh ka jylla. Katkum ka jingpynbna ba la pynmih da u Secretary sha ka tnat ki kam poh ïing u Bah CVD Diengdoh, u la ong ba ka kaiphod na u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District bad na ka tnat pulit ba ka jingjia ha Mukroh ka lah ban ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ki district bapher bapher ha ka jylla. Ka tnat pulit ka la ong ruh ba ka don ka jingthang kali kaba don ïa registration number Assam ha Shillong bad Ri-lum Jaintia, kumta ban khanglad ïa ka jingsaphriang ki khubor kiba lah ban ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ, la khang ïa baroh ki khubor paidbah ne ki social media. Kane ka jingkhang ïa ka internet kan long sa 48 kynta, kaban sdang naduh ka 24 tarik u bnai Naiwieng 2022, naduh ka por 10 shiteng mynstep ha ki hynñiew tylli ki district, kata kiba kynthup ïa ka West Jaintia Hills District, East Jaintia Hills, East Khasi Hills, Ri Bhoi, Eastern West Khasi Hills, West Khasi Hills bad ka South West Khasi Hills District.